Kedorba Shillong Shella lingbau ba Tobias Tiu dop u secretary hakan nyau Tarik urempang araja arpusan kalapa Kyrwoh syakilat patai kubor ban pentep pajba bakan Nohjer jong Shillong Shella kaban salong hakakat Tarik bat khatlai Tarik urempang araja arpusan nadu kapor nyau beje men step. Kyrwoh kala pentep pajba bagi nawan jungo kai perthai lane ki turis ki balet sekane ka wa Bakra Shella kim dei ban sa Miet hakite ki Tarik bala kedau hanang Namar kedorba Shillong Shella ka khang persya bat kani ka long kat kum keriti dostor Shillong. Kedorba Shillong ka maham tenge ya kinu ki bawan ka sya ka wa Bakra Shella bakim dei bandi kiat ni jingdi penbuat bat le iki kam khlam akor nadu ka ktien ka thliet habaki wan sya ka te ka jaka. Kedorba Shillong ke penpauru balada lap iki balik persya iki jing maham kedorbar kan sepen sitom da ka berting kat kum ke jing ibet kedorba Shillong ka bala kerpat iki pajba bakin buram ya ke jing maham ke Shillong. Habatin pej bahaki ki Shah plus F Ka plus F? hakabam bangi bam dunaki eki batay kamet Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka Shah plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka Shah plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.